ka dei ka jingïaleit wad ïa ka hynñiang tasar. Sha Umtham shane. Sha Umtham shane. Dei permit ka long kumne. Lehse na kiwei ki jait khñiang kiba don ha pyrthei kiba U Blei u la buh ba kin mih bad im, u ñiang taser u dei uwei na pdeng kiba kham pher. U dei u khñiang ba long ban bam, nalor kata u dei uba bang bha bad shngiam bha khamtam haba ïoh da kiba nang ban shet. U dei u khñiang uba mih shisien ha ki saw snem bad ka ïadei ruh thik ha man ki snem ba pynlong ka FIFA ïa ka World Cup. Mynta ka dei ka snem ñiang taser, ka long ruh ka snem FIFA World Cup. Ki paidbah nalor ka shongshit ka ïaleit tam ñiang taser ha ki khlaw ba rben ha Ri Bhoi District, ki shongshit ruh ban ap ïa ka jingwan jong ka FIFA World Cup ban ïoh peit football. Haba lah ban sakhi lyngba ki dur bad ki video kiba ïoh na ki nongleit tam ñiang taser ha ki khlaw ba rben ka Ri Bhoi District, la lah ban sakhi ïa ka jingïashongshit ki paidbah nongleit tam ñiang taser namar ka dei ka jingwan jong u khñiang ñiang taser kaba tang shisien ha ki saw snem. Kum ka jinglehkmen ïa kane ka jingwan mih u ñiang taser ha Ri Bhoi District, ka kynhun Ri Bhoi Tourism, Environment and Developmental Forum mynta ka snem ruh kan pynlong biang ïa ka tamasa ñiang taser, kaba dei ka tamasa kaba la ju pynlong da kane ka kynhun ha ki snem kiba la leit noh. Kum ban shu pyntip khyndiat ba ïa kane ka tamasa ñiang taser yn pynlong ha ki ar sngi, kata ha ka 8 bad 9 tarik u Jymmang 2026 ha Ïewsir Saiden, ha kaba la buh ruh ïa ka jingleit tam ñiang taser ha ka por mynmiet, kaba la buh ruh ïa ki nongïalam ne ki guide sha khlaw ba mih u ñiang taser. Ha ka jaka ba pynlong ïa ka tamasa pat kin don ki jingïapynbyrngia kum ka shad ka rwai, ka jingïakop pyni sap lem bad kiwei kiwei. Hooid. Kaba bang ba shngiam bha. To, to, shim noh, shim noh. Shim noh. Shim noh. Okay. Ngi la ïoh. Kane ka rukom i. Ka ñiang taser ka dang shu mih.